U Myntri ka tnat Social Welfare Minister u Bah Paul Lyngdoh hynnin ka sngi u la ong ba ka la long kaba sngew lyngngoh ba ka jingpynbna ba la pynmih da ka tnat ba ki kynthei bym dei Khasi kiba ïoh lok da u shynrang Khasi ki lah ban ïoh ïa ka Scheduled Tribe Certificate. Haba ïakren bad ki nongthoh khubor u Bah Lyngdoh u la ong ba u la pan ïa kane ka file bad un sa pule bniah ïa ka. U la ong ruh ba ka long kaba sngew lyngngoh ba la pynmih ïa kum kine ki jingpynbna namar ba ha ka rukom shna aiñ shisien ba ïa ka bill la dep ban mynjur da ka Council ba la dep ban ïoh ïa ka jingmynjur jong u Lat, ka mut ba ka la poi sha ka ban bynta ban bishar bniah da ka sorkar jylla. Strange that such a notification has been issued because in the process of legislation, once a bill has been passed by the council and has got the assent of the governor, it means that it has gone through the process of being scrutinized by the state government. And no notification should ever, you know, be in a position to dilute any piece of legislation, especially an act that has got the assent of the governor of the state. Ka Synjuk Kynthei.